Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baro kini long ki khubor bam takasngi. Kinong shnong ka baikam ka Barak Valley Assam ka kerpat ngobhai Menteri Rangba ka jilla u konrad ke sangma ba prestun tensong sembut Menteri Rangba banwan jungo ekipat ka bri uhnyo trap ki basa ha Assam. Ka kongrimon susyang secretary shnong baikam ka yathu bakipat ba kani ka shnong ka khot ngobhai ka sarkar Meghalaya bala lam khmat da ka NPP ban pediang ye ka shnong baikam ban rungno sha Meghalaya. Namar minta berkisah hang ni ha Assam kisngo khon swat yathu ka kongrimon. Katay ka secretary ka yathu hadin baka yo I baka don ka jingya penbet bat jingya kren penbet put hapreng ka sarkar Assam bat ka Meghalaya ha ka wat ka baar ki trang bandon bat ka jilla Meghalaya. To mentang idon hang ni haspot hang ni ke jaka rep ki jaka riang jungi te kani kade sapua kade ke jong rata syara kani kade selum kade ke jongi te hang ni long de na kata ka daw long ngakum ka sekretaris nong kani ke senong baikam ngaku long ngi kwa kan ba kani ke jaka ke jongi ngin lek syame Meghalaya nama dangi parkhat hadu ka khai pateng jongi ru khamsuk ka lek kawan ke jongi ru ka khamsuk nama kade namar ngidang yejan bat karata syara te dangilek syapo Assam pede ka kham yangi namar kala kham jengai te deina kata ka daw langi kerpat kan ya isa prestun ya isa kongrat sangma bah ka por ba pembet ya kani ka jaka ya kani ka rata syara sektor bakin sngob ha ban kuduk lang yangi bakin sngob ha ban wan ra yangi syame Meghalaya namar ngidang yejan ka rukom khai pateng ka rukom kom ya nang ni hang teru kadang ya jan te de nang kata kadaw long ngi kwa hi ban lek sya kata karela jong khnang ba ha ka rukom kran ru ngi sngo thu ha ka riam ka bej ru ka de ka ju ha ka niam ka rukom ru ka de ka ju te ngakar pat jur phi ba phin wan ra yangi ba phin kudup yangi sya ka ri Meghalaya namar ngi syam jing e ban im syapo Assam nang ni syapo Assam kanu ngi syam jing e namar ha bangi lek ye kendu ye ki ru kim syam la nyau kor yangi kim syam la ngap ye ka jing karpat jongi dangi pha seliang kamon dag seliang kadiang ru kamdan kan kata ka jing sngow sun elam yangi kum ki khasi nama kum bala tip hi yangi ki khasi penar ki basa sini syapo Assam ki khen yangi ngi ki bomde ki khasi kim khen yangi bangi don banta hagne hapo Assam de na kata ka daw langi karpat jur ya se prestun tensong media se kongrat sangma bepin wan ra lem bepin kudup lem yangi syame Meghalaya namar ki jaka tre ki jaka puta jongi ru ngidang de haju ngi bat rata syara ngidang ya ham haga ju hi tang 10 minit nang ni hang to pinyat kite gede ge jong rata syara bat gani gede ge jong baikam kalong ke Jakarta syara ka syong hang to te jaka jongi ki snong baikam hang ni pasnai syara ka dan nang ni na sai te hang to ba ka snai syara ka de kum ni kan hang ni kana la ka dan hang ni ka de snong baikam nastung lang ni sendai lang ni bat ge rata syara kan ke jaka rep jaka riang jongi tek te nang te kum ni ka wan circle kum to ka de ka snong jongi ka kanu ka jing he kan ka snong phi phila bontan ka jing he ka long ka pai kan hajar hektar kampat poi dah hadu kata ka hajar hektar kadan long ka jing khen long kemah ngi jutip hak tindak har te ka de ka long samspa biga kadan gani snong jongi ngarpat long ngayo snow long basisisin kin kli long kin la ya lang biang ya ka regional committee kin ya kran biang te de na long na kata ka daw ngakarpat ya isa prestun ya isa lakban rumbu ya isa kongrat sangma bapin snow bha ban wan pej de la ki jong ki khmat bapin snow bha ban wan haspot khnang bapin yo ya ka jing shisha jong kum bangi la ya thu mangi de pi wan de le de long pi kham tip shu kan long pi kham pi la ban yo de la ki jong ki khmat ngi don ha dan ngi hap hatu kadang day ni em yangi ban lek sya Assam ne kam day kadang day ni em yangi ban lek sya Meghalaya